Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kum shi bynta ban pynkhreh ïa ka jingpynhap pyrda jong ka jingdap 40 snem ka seng jong ki samla pule ka jylla Meghalaya, ka Khasi Students Union, Seng Kmie, ha ka sngi Saitjaiñ ka 12 tarik u Kyllalyngkot 2019, ka la pynlong ka jingïakynduh lang hapdeng ki nongkitkam kiba rim bad ki nongkitkam kiba thymmai ban ïamir bad pynbeit lang halor kane ka kam, kumjuh ruh halor kiwei kiwei ki mat. Hashwa ban sdang ka jingïalang, ka KSU ka la pynlong ïa ka jingïaid paidbah kaba la sdang na ka ophis treikam jong ka kaba don ha Jaiaw bad pynkut pat ha Khasi National Dorbar Hall, Mawkhar, Shillong, ha ryngkat ka jingïapyrta ïeit ri bad ruh ban pyrshah ïa ka Citizenship Amendment Bill 2016. Go back, go back! Go back, go back! Lottery! Lottery! No money, no money! No money, no money! Go back, go back! Go back, go back! Lottery! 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 KSU! KSU! No money, no money! No money, no money! Kumba phi ïashem ïa ngi baroh para samla, para rangbah, ki longkmie, ki longkpa bad baroh kiba don lang hangne. Une u snem 2018, 2019, une u snem ba ka Khasi Students Union, ka seng kaba ju mih shakhmat ban ïeng ban ïaleh na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew, ban aiti met bad mynsiem, ban pynshong shngaiñ ïa ki samla, ki kynthei, ki khyllung, ki khynnah, ki rangbah jong ka jaitbynriew, ka la kynjoh sha u mawmer ba 40. 40 snem ka jingïaleh kaba shongthait. Shibun ngut ki dkhot ki la mih, shibun ngut ki nongïalam ki la wan ki la leit. Ki don kiba bym don shuh hangne bad ngi hapoh sla pyrthei. Ki don kiba don hapdeng ka jingshitom. Ki don kiwei pat kiba la don ha kiwei pat ki jylla treikam. Hynrei kaba sngewtynnat, ba sngewsarong, kaba sngewpromote promote ka long ba uwei pa uwei u don bad ka mynsiem KSU. Wat la dang don shuh ha ka KSU, wat la ki la mih ruh na ka KSU, hynrei ka KSU pat kam pat mih, kam pat mih na ka mynsiem ka jong ki. Wat la pyrta jong ki, ka pyrta ïa ka tim phira jong ka seng ba sngewbha pyrta lem bad nga. Mat shaphrang! Mat shaphrang! Mat shaphrang! Em slem! KSU! Em slem! KSU! Em slem! KSU! Kane ka sngi ba mynta ka dei ka sngi kaba ngi khot kyrpang ïa ki dkhot jong ka seng kiba naduh 1978 bad haduh kine ki por ba mynta. Kaei ka jingmut kaba ma ngi ngi khot ïa kane ka jingïalang? Ngi ju i ba don ha ki por kiba la ïaid, ki snem ki tylli, ha ka jingpynkam ka ju don kata ka communication gap, ka ju don kata ka jingïathuh ïathaw, wat tang para dkhot ruh. Katno lei ïa ki dkhot kiba rim, kaba wat tang ka kyrteng ruh ngim tip shuh, ïa kata ka legacy, ka jingaiti ka jong ki ruh ngim tip shuh. Bad kane ka sngi kaba mynta, na ka bynta kito ki dkhot kiba dang don mynta ha KSU, phin sa ïasngew, phin ïakynduh ïa ki riew rangbah kiba long sha ki khun samla, ki khun jap shynrang jong ka jaitbynriew, kiba la ïaleh, kiba la phlei ka snam, kiba la mih ka sep ban ïaleh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Balei ngi donkam kata ka jingïathuh iwei iwei, naduh ki riew rangbah haduh ki khun samla? Nga ong ïa phi para samla, dang mynnin ka sngi, na ka liang ka NESO bad ka Khasi Students Union, mynshisngi ngi la hiar sha Tripura hadien ngi ïoh ka jingtip ba ka North East Bandh kaba long ha ka 10 tarik ka la don ka jingïakynad kaba jur bha hapdeng ki trai ri trai muluk hapoh Tripura bad ki jaitbynriew kiba dei kita ki immigrants. Ngim tip kaei kaba jia shatei namar la censor ïa ka media, la censor ïa ka internet, la censor ïa ka SMS ruh. Ka don ka jingkynmaw ba ki sdang kine ki red flag. Hynrei haba na ka liang ka seng bad ka NESO ngi la hiar, ngi la ïohi ba ka don ka jingïasohbuit lang hapdeng kine ki heh paid kiba dei ki khar Bangladeshi bad ki pulit ban thombor, ban siat, ban kawang baw ïa ki paid riewlui man hapoh Tripura. Ba kine ki jaitbynriew Tripura kim lah leh ei ei namar ki don tang 30 na ka 100 ha ka ri jong ki. La long ki red flag. Ngi la ïohi ki briew kiba shah siat, ngi la ïohi ki briew kiba shah shoh. Bad ngi shem ka rai ba da lei lei ruh em ha ri jong ngi kum kata kan ym wan jia re. Te mynjur ne em para samla? Te mynjur ne em ban aiti met bad mynsiem na ka bynta ka lawei ka pateng jong ka jaitbynriew? Te mynjur ne em samla lada dei ban ïap na ka bynta ka bha ka miat, na ka bynta ka hok longtrai ka khyndew ka shyiap? Jingthmu kongsan ïa ka long ba kane ka jingïakynduh lang sngi ka don ka jingïabynnoh bad ka documentary film ba ka seng ka la pynkhreh na ka bynta ka jingïaid lynti jong ka seng ha kine 43 snem. Namar ka sngewthuh ba ka jingtyllun bad ka jingkynjoh jong KSU ïa une u mawmer u 40 ka dei lyngba ki nongïalam barim kiba la pynlong doh long snam ïa KSU ban khih ban ksar, ban ïeng ban ïaleh, ban pynsngew shibun sorkar ïa ki issue bapher bapher kiba ïadei dur bad imlang sahlang bad khamtam ki issue kiba ktah madiang ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ka long kaei ka jingsngew rhem kaba ngi ïoh ban sngew na la jong ki shkor lyngba ki jingpynsngew jong ki nongïalam barim bad ka jingphang pdeng kaba ngi sngewthuh ka long ba ka jingïaleh jong KSU kam nym jukut lano lano. Katba ka jaitbynriew ka dang ïarasong, ka KSU ka dang ïeng shakhmat na ka bynta ban ïaleh ïa ki issue ba bun. Bad ngi sngewthuh shai ba naduh i por mynshuwa ka mad ha khmat ba KSU ka tang khuh na ka por sha por dei ka issue mynder ri. Bad kane kajuh ka issue ka dang ïai tyllun bad na liang ka seng ngin ym shongthait ban sngewthuh ba katba jaitbynriew ka dang don, ki briew na shabar kin ïai pyrshang kumno ban rung khlieh bad kumno ban pyrshang ban jah khlep ka jaitbynriew. Hynrei da ka jingwei ka jingmut, da kawei ka jingïatylli lang jong ki dkhot ka seng ryngkat ki dkhot jong jaitbynriew, ngi nang ïa tyllun ne shakhmat ban ïeng ha kajuh ka nongrim ban ong em ïa ki briew nabar ba kin wan ban long trai khlieh ha la khyndew ka shyiap ka jong ngi. Ka dei ka ri ka jong ngi bad ka hok ka jong ngi, ki synshar ngi long ki trai ha la jong ka ri. Ka kyrwoh kaba na liang jong KSU ngi pynsngew ba ngi la pyrshah ïa kane ka Citizenship Amendment Bill naduh kaba sdang. Ha ka por ba ka GPC ka wan Shillong ruh ngi la ai da ka jingthoh syndon ba KSU kan ym lah ban pdiang ïa kane ka. Ngan shu pynkynmaw nangne ba ha ka por ba 2014 ha shuwa ka election, nga kynmaw ba ka sorkar BJP khamtam u PM ba mynta u ïaid ki campaign kylleng kylleng jong ka ri India bad hapoh bynta jong ka North East u ong ba u kren ïa ka development. Ha Assam lei u ong ba ngi ban beh lut ïa kita ki mynder ri. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kata ka development jong ka sorkar BJP ha 2014 mynta ka long ba un khot lut ïa ki khar Hindu na Bangladesh ban wan shong shnong hapoh ka ri India. Kane dei kaei kaba ngim lah ban pdiang bad wat pdiang ka jingpyrshah ba jur jong ki paidbah jong ka North East baroh kawei ha ka 8 tarik ka Lok Sabha ka la pass jubor ïa kane ka bill. Kane ka dei shi bynta ka jingïuhroi, ka jingbym khih snep jong ka sorkar India ïa ki jylla riewlum ne ka thaiñ shatei lam mihngi. Na ka liang jong ka seng ngin ïeng pyrshah la ka long hano ka dur ruh. Kum ngi la kren ka por sngewthuh ba ngi ïakynduh lang ïa ki samla kiba bun jong ka jylla North East baroh kawei. Juh lehse kan poi ka por kumba kren shisien ba ki samla ha jaka jong u khlom kin shim da ka tiar, ai ba sorkar India kan shim ka jingkitkhlieh. Ïa halor kane ka aiñ ruh, dei tang ka issue jong ka jylla North East baroh kawei, khamtam ki kynhun kiba don hapoh ka shatri jong kane ka soh. Lada ka long kano kano ruh ngin ïeng pyrshah beit. Bad kumba ong, lada kata jingkhih jong ngi kan kylla sha kaba kham shyrkhei shuh ruh, ngeit ba kita ki nongpynshit bad kita ki nongpyrshang ban thombor kin shim jingkitkhlieh. Bad ngi kren ruh kaba shai ba lada ka sorkar India kam sngap kam sngew ïa ka jingud jingnam, ïa jingeh ba kum ki trai trei muluk ïakynduh ha thaiñ Jylliew ngi, kan bha syndon sorkar India ba kan declare ba ka jylla North East kam hap shuh ha ka Indian democracy ne kam hap shuh ha constitution jong ka ri India.